Hadian sau sengi baglaja na layeng kata nadu ka arfa artrek naitong arja sau menta ka sengi ka arfender trek kinong shnong ka Tynrong Riangkhon Ngawshun Road West Khasi District kila lapat ika Metïap jong Samla lut ka belas dien Phasi hau dieng hakawai ka cakar Rudnong ketik Samla lut ke belah khlatno kedik belah tip kerteng kum ke Pyndaplin thong ni ba khat sau sedem kerta khun jong ka kong ayulin dari thong ni ba baru ba bi syang pliang usodar ketika shnong uba spolandar thong ni ba ulong bah dien bagi nong shnong kila penlong ye jinglai wa dika hak step arfender trek naitong arja sau hakapor kum ba shpo bje lalap ika met jongka dagi katu kan ni ginong shnong ka belas dien Phasi daka Jaiñ awei udieng baron harut shnong nakaliang joka shnong kala petip marmar ketika kam shiki pulet hakaba ki pulet ru lawan hair brand sha ketika jaka hadu menta ampala bantip la ketika Samla lut kala pendukut deladi la kecing em nik syak penyap hanu bat ki pulet kidang penlong kecing toket ke bobnia Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya